Ngadon hangne na ka liang jong ka Golden Jubilee Celebration Committee jong ka balang ublay me klai ber sam jaron. Ngi ai ngo yo ublay ya ki jing snei ki ba krau ki ba mayan ki ba pla ki jong u ki ba ulale na ka benta jongi ka balang. Hadu bangila yo ya ka ban mat ki jingker khu ki ba omdon kenten ban yatho bat ban penbena. Henrai tang ban sngongo yo trai. Haka donot ka man sim ka jongi. Te kumta kum ka balang hibaro ka way. Ngiyo e ka ban sim ya ka ni ka por ka bakordor. Ban yatho bat ban penbena syapi. Iway pi iway baro ki bala ban yu i. Bat ban yu sngaw lang ba ka ni ka por. Bakum ka balang idon. Ia ka ban penlut ya ka por. Nadu ubenay April ka tarik ka bahan reu jong na usnam arajar arpusan. Haka bangilayo ia ka ban celebrate. Ia ka opening Golden Jubilee Celebration. Bat ia ka bangin yo ban penkut pat. Hau na usnam hi. Hau benay bakaduk kuto benay Disembar. Hagi tarik arpun reu arpun yau hado arpu pra. Kajing penlongi kani ka jiseng. Golden Jubilee Celebration. Kalong ban penkrau yu try. Namar ki kam ki ba pla. Bat ki ba krau ki ba le sen ay. Naga benta laga jong kabalang. Kum ka balang haka bangiyo ban rakhi ye kene ka Golden Jubilee Celebration ngidon ye ki benta ki bangilayo ban le hapo jong ki nikisnam haka bangilayo ye ka ban shakri utrai kum haki kam sa jing kan mau ka bangilayo ye ka ban thung ding ha plau jong ka yeng mane haka wall environment day jong ka sandare ku banai June arajar arpusan kalong shibenta ban sa jing kan mau ki snam ki por ki banang wan bahabangin yo yakin ki kam ki bang labo sa jing kan mau kan long bangin kan mau ka jing lam nanti ka jong utrai yang i ka balang hi paro ka we ngidon ru hakin ki benai nadu bangilayo ban pli yakin ka Golden Jubilee Celebration ngidon ha pedeng jong ki benai ki jiseng ki ba kerpang ka bangilayo ban ai ki departments ki ba per hapo jong ka balang ya ka bakilayo ban pentelun ban penkrau ru yu try te kumca kum ka balang ha ka bangiyo ban penkrau yu try ha ka ni ka Golden Jubilee Celebration ngim klet ika kti ka badon bor ka ju try ha bangi pule ni ka tin ka ju play na ka kitab Leviticus kalanong ka ba arpusan ngiyo i bat ngisham baka snam ka ba sanpo ka balong ka jubilee ksiar ka long da shisha ka snam ka ba krau ka snam jong ka jingle ekmen le kemen haka jing bahakor tam ka jong ublay haka ba ulayo ban perlait loy ya kita ki kon Israel nega rijong ka jinglong merau ngisngau kemen bangi don ha pedeng kata kapor ka bakoror banganget skam kum ki prabet ha po ka balang ru lade ki don ki basate sa kum ki bor jing dom soitan ba kopam nganget ba lengba jong ka Golden Jubilee Celebration ha po jong ka balang nin long ki bala light loy war nagi jingte jingkum ki ba bon jaj bon rukom haga jing em jongi kum ki ba nge ki khon ki joblay or haswa ban penkun asngau ye ka ban ai kublay kerpang na ka benta jong pilang sa sisen ki prabanget baro nado ki pastor ki evangelist ki longkme ki longpa ki khon samla hadu ki hap ki bered ki baldon ye ka benta ka ba krau bat ru ban sanang yo ban ye don benta naga benta ka ne ka ji seng ke ba kerpang apo jong ka balang pangida khot ida wer ya pi ya ka ba pinsim ya ka por ka ba koror ka jong pi lada pila ban poi se ka jiseng akan dalong ka jing sngan ba ka jing kemen na ka benta jongi yole se pimla ban poi ne ki dau ki bam la kiar ki jong pi ni bo ka jing kerpat akmat jong pi ki prabe ba it ki balong ki hemmen ki para hau trai ba pin kershan ha ki jing duai ki jong pi bagi ai ki baro ki ba ka balang kan yo ban pen kre na ka benta ka ne ka jiseng kinlong ki bayat bet ki bayarenti daka mon ka ba krau barika jingalam lenti ka ba krau ka ju kenrat jongi unong penem uji Yesus Kristus shimro igani ka lat shimro igani ka por man ai kublay Golden Jubilee Celebration ka ba kerpang na ka benta jong pi way baro ki ba wan sa ka jiseng ru ki ba mla ban wan mo try ka jing suk undo yo ban kerku ika jing em ka jong pi shimet ika yeng ka sem ka jong pi bade ka balang ka bapidon hangno hapo jong ka assembly aswaban penkut ngan pensngau ika team bade ki sub team
ka team ka bang labo hagan ka golden jubilee jong ka balang ublay me klai bra sam jaroit kalong try ngi aingo yame bala pensong nong rem ka jaroit sam ka ba shispa khat pra ba ka khat ka ba ar puwe ka sub team ka ba ningkong kalong naba melayalam ka sub team ka ba ar kala penslay ka chinkmen yangi ublay ndo yo ban kerku naga benta ka burom ka jongu amen ngadon ru ban ongkum ne bakata kalong ya pi baro ki prabangai jong balang ublay me klai bra sam kelengkari yegi ki kentin ki ba kodor bakata kalong ban ai kublay Christmas basuk bakmen in advance but snam thamai basuk bakmen badap kerhai badap jingkerku how ne usnam arajar arpun reu ubangin sayo ban yai lenti ublay ka jing sup ondo yo ban kerku naga benta ka burom ka jong amen